Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Ha ka miet jong ka 17 tarik ha ka por kumba 9:30 baje eiei, la don ka jingïa ïatynrah kali kaba la i shyrkhei bha hapdeng ki artylli ki kali ha ka surok Polo kaba don ha nongbah Shillong. Kane ka jingïatynrah kali ka la jia hapdeng ki artylli ki kali kiba don ïa u number ML 05 M 9496 bad ka kali kaba don ïa u number ML 05 G 8534. Katkum ba la ïathuh ki paidbah kiba ïohi ïa kane ka jingjia, ki la ong ba na ka daw ba kane ka kali kaba wan naneng kaba don ïa u number ML 05 G 8534 kaba la ñiah da uwei u briew uba la buaid da kaba leit lang bad ki paralok jong u hapoh, ki la leit tynrah beit ïa kawei ka kali kaba don ïa u number ML 05 M 9496 haduh ba la kylla khongpong bad ruh la ïap ler shibit shipor uba don hapoh na ka daw ba jur palat kane ka jingtynrah haduh ba la kylla lyngkdang kane ka kali. La ïohi ruh ba don kawei ka skuti kaba la shah lymbup haduh ba la mynsaw uwei uba ñiah skuti. Kiba la shrai ïa kane ka jingjia ki la leit ban bok ïa uwei u briew ba ñiah ïa ka kali bad ruh da kaba ïarap ki paidbah ki la pynkhie biang noh pat ïa kane ka kali kaba la kylla na kane ka jingjia accident. दो बार जैसा रन हो गया, बैक रोल जैसा हो गया गाड़ी, वो सफेद व्हाइट वाला। हाँ, ये मारा? पता नहीं, हाँ, ये वाला मारा है। वो तो बैक रोल जैसा हो गया तो। Terang san da kai kai. Mo ani dang san chenga nan de wa ko.